Em kawi ka manbei kawa ïoh ïa i kjut wa rap phylla la ar snem katto. Kane ka manbei da pyrchang ko wow leit thoh dawai sha Shillong sha Guwahati tang wym ïoh ïarap ko. Sñiawkmen ynne ka sngi 14 tarik u bnai u 11 2023, hawa ïoh ïaklam markhmat wa ka da khana ko wa katkam wa man katni naduh wa chim dawai ko na u ma Datne Lipon uwa na ka chnong Mawphlang uwa chong Daidoh ha Ïawthymme da rap jem wei da ïoh jingïarap ko. To ap i kamon khana kane ka manbei ha jingïatoh wa ine i kjut ko. Da jia ba thai ra ïa. Na Guwahati da poi ïa, Shillong da poi ïa, da Jowai da poi ïa, Cachar da poi ïa. Leng leng la wat la thoh u ong, em jem. Na poi hani da sñiaw da jem khudu khriang. Ite to pynban di to bai hani nang ar sien ni, ni sien.